Ha kawei ka jingjia kaba la pynsahnud bad sngewsih kthang ïa u kpa jong uwei u samla briew ba 27 snem ka rta na ka shnong Pynter kaba hap ha Pynursla Civil Subdivision, ha kaba la don ka jingkynnoh ba utei u samla u la shah bom bad shah tied haduh ban da ïap ha u rangbah shnong jong katei ka shnong bad ha ki VDP shnong, bad kaba la jia ha ka 7 tarik Ïaïong 2026. U kpa jong une u samla, haba mih shakhmat ban pynpaw lyngba ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 15 tarik u Jymmang 2026 ha Shillong Press Club, u la ong ba kum u kpa u dap da ka jingkthang mynsiem bad sngewsih jur halor katei ka jingjia, bad na ka liang jong u, u la ong ba u la dep ban ujor da ka FIR sha ki pulit. Kumta na ka liang jong u, u la kyntu ïa ki tnat jong ka aiñ ban shim khia halor kane ka jingjia katkum ka aiñ. Nalor kata, u la ong ba katkum ka jingsakhi jong u lyngba ka video kaba la saphriang ha kine ki sngi, ba ka jingïap jong u khun jong u ka dei na ka jingshah tied shah bom, bad kumta u la ong ba na ka liang jong u, u dawa ban ïoh ïa ka jingbishar kaba hok. Nga khnang sha kane ka jaka kwah nga bong pynhuh ïa phi kumba nga sngewsih pait ka dohnud ka mynsiem nga. Naba ïoh jing na tau khian ïap u da kaba shah bom shah tied ha u rangbah shnong Pynter bad ka VDP shnong Pynter. Te ïa khnang nga ba nga wad na ki lad ki lynti ba long ka jingïarap lem. Ba kwah nga ruh ïoh poi kane ka kam kaba la kumba FIR nga poi beit sha ka aiñ ban leh ka aiñ na kaba donkam. Khot shisien ïa shim nga na kane mynta 9 tarik na kane ka FIR nangta na police station Pynursla. Ong kumno na phi? Au pulit te ong kumno, ong balei ïa, ïa phi na shaneng na shangtei haba ka police station phi dei kane. Nga pat ong ngam tip. Ba nangtei ki ong poi hi kata. Hangne Pynursla lane haba poi phi shangtei ruh shim nangtei ruh biang ka. En sa phah pat hi. Te ta phah u na Pynursla te dang na Pynursla. Te kut kata jingkren nangta kumta. Kaei ka jingkwah jong phi mynta? Kwah nga jong tan ki bang poi ka kane kaba hok kaba hiam. Ba nga kwah nga wad na ka jong shisha. Ba kwah ruh ba kata ka aiñ leh kane kaba em kam. Kumba la ïoh ïa nga na ka video ba ka jingshisha ïap u khian ka da kaba tied da kaba bom ïong kita. Ong ki, ong pat kitu kiwei ba u khian phi ïap u ba bam. Ong ki ba bam ïit. Te nga pat ïa ïoh ïa video ma jingngeit ngan ïap noh tang ba bam ïit. Bad ïoh ïit hu nang noh. Haba ïing ba ïap na ba shoh na ba dap bro. Te sih nga. Diaw nga. Kum u nga u kpa u ba bet na u sumbai. Ha ka long bro man bro. Kaei ka daw kaba ki shoh ki dat kumta bad kumno poi sha tu ka ïing shnong? Na ba shoh na ba dat na ka daw u ngan u ma nga. Namar u ngan u im lang ha kata ka miet u nga sha la ïing ba shong nga ba ïoh thiah suk kynjai. Ka jong ma ka jong tip ngan ba ïa thiah ruh step. 8 tarik ka por 8 baje. Ba uta u khian nga ïap u. Te la ngoh nga ruh ngan. Ngin ba leh, ngin ba jia. Uta u nong ïa thiah ruh ong u ma. Tang ba ïa beh sha ïing u. Sha ïing shong hi uta u khian nga. Ïa beh u VDP. Tang um tan ka jingkren uta u nong ïa thiah sha nga. Te nga la ïa nga. Hangta. U nong khian nga la ïap snam. Khlem ban seh ma khlem na kata ka jingtup ba ïarah baroh daw no dam ïong ba syaid to dam phong. Yn khlem nangta ba ka jadong bian ki ha met u ba ka slipar. Soh ba ka na ka jadong duk bilat halor met beit ïa kyntem ki. Te shim noh nga bak bak na kata ka jadong bret nga sha lait ka met u. Te ong nga na uta u para tup hok da ka rat mo kumne ji syn ei. Te ong nga pynkhuid ka khleh u ba i ji te kumwong mu ji kop. Ong shi ma phi ong nga noh ka kam ma phi kane. Pynkhuid hi u. Nang sang khuid noh u kumba batai. Te u nga lei te pyrkhat kum kumno la ji syn ei kynja la u khian. U mong kumno phi lap phi i kumno u mong ei ka met u. Nu ye shu nga hi. Tang ma ka dur ka dal la ka snam suda. Nu kata nu nit peit shu hi lo nu nit ye shu hi lo. Mut ka dur ka dal wa ta bek snam suda. La saw bek hai. Ona kata te nu ma. Ba la ïa khlad la slem eh, haduh ba u dang kham rit. Te la ïa shong la ka jong ka jong. Ka ïing ruh ïa jngai. Na ka jingïalong pat u, shi ïing shi sem u, ka kmie ka kur te ngam tip. Te khlem ju poi. Ka peit da ïit. Tang ban pyndap la kita ki khian kiba la ïa shong ruh. Shang tad te lait na ba pang ba shitom. Por ba pang ba shitom pat shait wad u nang i pa. U rangbah shnong. Mano uta rangbah shnong kyrteng? Phulmun Khongsdok. Shuh tang u Phulmun ne don kiwei kiwei ne ri katkum jingtip hi. Uwei u Batista Nongrum. Kita dei ki BDP. U rangbah shnong te shu dei u rangbah shnong. Numa nga ma long BDP Peter numa. Uta u Batista Nongrum dei u BDP. Ïa ta pu ma mano kyrteng. Ta ngut ba ma kyrteng. Pat ki BDP pat ïa em ki ti belai em to. Te kwah phi ba kine ngat jingtohkit. Ngat ki jingtohkit kwah phi kine. Kine? Kwah kumnon. Khlem kwah kumnon ong ïoh ka jingtohkit ïa hi ka. Ka jingtohkit ïa hi ka kaba la kumne la ïa hangne. Bad kane ruh kaba dei na ka aiñ. Nga nang mut ïa kata ka jingtohkit mih hi ka ïa hi ka. Une u khun phi kyrteng kumno, jait no bad katno snem? Kyrteng Trophimus. 27 snem. Sah hano? Ha Pynter. Kmie jong phi pyneh ong ba numa, numa. Kaba nu shong lang, nu ïa pyrkhat lang, dong nga numa lem. Shu leh nga na kane ïa nga shang ne. Kum la u jong u khian, u nga kum u kpa. U long kumno u khynnah pyneh, khun jong phi, shnong thaw. Numa nga sa na ba long kum kumno ba la ïa jong ïing. U la don khun don kti. Don khun arngut, te ma u la ïa khlad bad la ka lok, um ïa shong lang shuh. Sa marwei. Ka don ka jingong ba wat tang ban peit khatduh ïa ka met ruh khlem ïoh. Tang ban peit khatduh ruh khlem ïoh. Nda nga la poi hangta, nda la ïa nga na la ïing. Ong nga da ïa kyrduh noh. Shuwa ba ngi ïa lam nga ba la ïa tup synduk noh uta u rangbah shnong. La ïa sah synduk. Te ngan ïoh Jisu. Te ïa pynmih noh u nangta te. Ïa long noh ka service ka ba ïa ong noh. Ïa kren. Noh nangta ka program. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.